की खूब और का बातें सी टीवी. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakerdop ying jongpi. Kanyau Trap Youth Council kelakot berwere gi paj nong sang snong jong jala benesim bentalang hak jingalang berkereli bantur sa sekretariat hak pratarik unai wing arjar pusau nak benta bendawa yak sarkar jala makan pentrai kamno yakin nyau teli kimat banikun persya yak jing jelai gi nong khayi berkenong di drok hak ni jala khamtam hanong ba Shillong ki nyau teli kimat ki bak HYC klapa sak sarkar jala banikun persya yak jing jelai jong kinong khayi baginong di drok sapa Meghalaya kikan thup banbu yak rehabilitation center bandan yak free detoxification baga day care center hagi jaka bjelai bha kinong di drugs banthau yak fast track court ne special court hapok NDPS Act bantokit iki case hapok NDPS Act 1985 bantek lakam yak jing khayi drug hapok Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act 1988 ban pen khlani sinjam ban khanglat yak jing wan rung jong drug hapok jala bat banwan ra daga office jong Narcotics Control Bureau Shillong hak jing ekran bekilat patai kubor presiden jong sang HYC ba roik person rem lakam bagini kimat jing dawa ki baka sang lapan sngau kini bladan lepa pok drugs reduction elimination and action mission bak sarkar lapan banana du usnam arjar apply ki bompat pentrekam setia hadu kini kisngi lalu ka Central Executive Council kabaki khot jongka ngila ya shong perkat lor ka wei kamat kata kalong kani ka jing khun ka jongi persya ya drugs hakani ka ri ka bi ya ka jongi ya kuman chupan kamau na kaliang jong seng ya ya lenti meta nyo adu pratli gi banai kumno ban ya le persya ya ka jing jelle khamtam e ki nong de bat kumjur ki nong di drugs hakani ka hangni social long kumjur haki keleng ki jaka ki bahap opo ga rilum khasi ba jantia ka jongi hakani ke jingya lenti ke jongi ni layo ru ban pelong ya ketua meeting hak atratrik nai lur hante hapo khasi national darbar hall arengkat ke jingya don lang jongki riurang ba ki long kme ki samla ki noilam shnong bat ki kenun dokter bat hakatu ke jingya lang ni la shim ya karan ba ngin selet ban bu ya kimat jingdawa ke jongi khmat jong sorka ya ka sautrik jong mentau benai risau na kaliang jong ka CC ila de mentho ya ka sithi sya menteri rangba akum ju ru ban ai copy sya ki minister ki badai pet ya ka banta baide kumnu ban yakun persya eu drugs along ya minister in charge jong ka health jong ka social welfare kum ju ru jong ka home department ti nadu ka ship sautrik jong mentau benai ngila de ban bu ya ka sithi ndrei kuma kalong ya du mentang im sim layo kanu kanu ka jubak lani kanu kanu ka ka reply na kaliang jong sarkar po jing alam jong chief minister Conrad Sangma halor kita ki mat jingdawa ke jongi na kaliang jong seng ngilabu ya nyotli ki mat jingdawa mat jong sarkar ka baningkong kadi ba ka sarkar kadi banbu no ya ka rehabilitation center bahkan sinano ya ka wei rehab center hamtam hangni hapo East Kasil district bukum juru hakiwe ki district katkum katu ka dream mission ke ba maki kila penmi how news nam balada ndre ya kata kuma kalong ya du mentang yim shimlayo ya kanu ka sinjam bak sarkar kan shim ban shnai ka tagariya center ndre baru ngitip kumbalap onghi do minister in charge of social welfare baka jala ka jongi kumba kalong menta kala don hadu lailak mut kita di brief belangop ha ka jing di drugs ndre ki rehab center ki bodon menta pat ki don tang hadu kumba ship hongut ki bala ban shim lane ka capacity ka jongki ka dai tang kumba lai spak mun ti ladangi kenya ka jing bon jong briu kun samla lani ki rangba ki long kemi ki belangop ha ka jing di drop bat ka jing don jong ki rehab center kamya ha he iru ti ka seng ka sngo ba ka por kala dawa ya ka sarkar ba dai ban shim kya ban shnano ya ka rehab center hangni ha po Shillong kanang bagi kun samla ki belangop bat kitu ki long kemi long pa ki belangop ka ni ka jing kerni ke jing di kinyo ya kalat kumno ban syak suma kabaar ko bangila bu ke jing dawa khmat jong sarkar kalong bikidi benda ni ki free detoxification ki OST bat ki daycare center kumba kalong menta ki don tangkat tu kat liteli kita ki center hakeleng jong ka Meghalaya ki bom ya hak kat kum ke jing bun pat dan ke jing don jong ki beriu ki balangop ha ka jing di drugs
Kabalai ke jing dawa kaba nakaliang to kasing labu kalong ba katkum ke NDPS Act kedai bandan ke special code nakabenta ban kumno ban trial kini ki case ki badan ki balas ya ki beri basya pengat apo ke NDPS Act nre apo kajala ka jongi la nangi pet ya ka jing bun ki case kamtam ya apo East Coast Hills ngim shem layu i bakandan kata special code lane bandan kita ki special public prosecutor tinakaliang to kasing ni labu ka jing dawa ka sarkar kadai mardor ban shem ya kila kilenti kumnu ban snano iki special court bat ban thong iki special prosecutor ki batip benia ben babin ya ki kendon jong ka NDPS Act knang ba kini ki beri ki basya kem bat ki basya pengat kendon apa ka NDPS Act kin sya pensitom kat kum ki kendon jong ka an dela da pipet menta nyaki aspa dulai spa teligi kes ki bala ngat hapo ka kendon NDPS ni i tang shipo du khat atli ki bedon yang kata ka conviction rate lane ban sya pensitom ribun kilat bet tingi so bakawe ni kidaw babun kini ginong syakem hapo ka NDPS kilat kadai namar bangim dan ki special court but ki special public prosecutor nang ta kabasaw ka jingdawa ka jongi kadai ka investigation but prosecution kamot ba hakaban pen sitom mi kibri ki bade ki ba ya khai au drugs kadai bandan ka investigation team ka baklan kamot ba ki pulit ki ba investigate lani ki ba tokit ki di bandai ki bri ki ba tip tikna ya ki kendon jong ka NDPS Act bun sien ngilap kat kum ka RTI ka bawe ni kinoy lam jong yula file ngilap babun ki kis kini ki nong syakem ki sya akwit no la ni ki sya pelat nyo ka kut namar ba kaduna ha karukom bentok kit ya kini ki kes bat ka baaru kadai ka ndi tang ka jing tokit re ha kapor ba prosecute la ne ba ha kapor ba ki plidar jong ka sarkar ki asat hapok kut kini bandon ki prosecutor ki batip ha ya ki kendon jong ka kibatip hai ke NDPS case. Haluar kata kanong rim gi ong ba kadai bandan ka special police team ka ba investigate kibatip hai ki kendon jong NDPS ba ha ka jok ka ka kamram jong kulit kamdai ban kut tang ha ke investigation lan jing to kit kidi ban bot din ro ka por ba don ka prosecution ti knang ban pen klan ka case. Persya ai kini ginong de be an ni semua ba kidai bandan ru kita ki special prosecutor. Kabasan ke bangi labu Ahmad jong sarkar kadai ban pengat kendon pit NDPS. Ngilayu i ka statement ka ba nakaliang jong sarkar kila ai ong ba kila adon arngut ki bala sya pengat po ke pit NDPS ka pit NDPS kadai ka weni ki an ka ba ban ailat ya ka sarkar bakan set ya ubriu lan ki briu kitu ki baju million ban dia drugs tingi ong ba nakaliang ka jong ibu ka jing dawa ba unu ubriu bala sya kem arsit ha ka jing kai drugs ya ki bakum kita ki briu kide ban pengat no hapo pit NDPS kenapa kini gibri kinom lat kumba kalong menta bri syakem hapo NDPS kis tang hadin si benai arbenai ula alat ula wan biang ula khai biang syak pengat biang kikis ba kunta ter kaya tulun te jing don ju kini kinom di pat ka pelong ki khna lani kun samla ki jong i ban ngop ha ka jing di lani ha ka jing kerni jong jing di drugs tingi so ba dei ban pentrikam ya ka pit NDPS ya borok ki gibri bela syakem arsin kat kum ki kendon jong ka NDPS fi kumnu banwan ra ya ka rehab center ki kendon hambai de ba rehab center ajing saya ka bomentang impat kwa ban keren namar ba ka banon kam menta kalong ba sarkar ka ban snai ka rehab center jong ka sarkar no kuma kalong menta bun ki rehab center ki badan hang ni ka jala ka jong ni ki di private run kim de jong ka sarkar ka yarap tang ar dulai teli lembaga social welfare di ngi kwa ba ka sarkar ka de ban shim ya karai bakan snai ka rehab center ba haba snai ka rehab center ru ka de ga jing ong jong pi ba jong ki weru ong ba kini ki kendon kuma ka don menta ki ong ba la ban bu ubri tang lai banai tendring isu thu pa mangiru lai banai kampat la ban pelong ubri bun lat ni gitu ki takada ka system ya change ba kamde ban bu tang lai banai ki di bande sistem ki di bande arsnam namar kata ka daw ba kani ki jing dawa ka jongi ong ba ka rehab center ka sarkar panwan ra ka di bande ka state of the art rehab center omot ba ki jing sumar ka di bandon hang tu ndai tang jing sumar ya ubri bopang ya katu ka jing sitom le si nama ginong di drugs menta ko makalong ki don jing pang HIV AIDS ki don jing pang hepatitis ki don ki wi jing pang bro tim de ban ong banang tu rehab center hab le ra si hospital ka di bandon hang tu po rehab center bat ka ba habu ukna unsa hang tu sisnam unle ayu hab ban train yu u bala da umi na tu ka jaka unde ubri bal adon ya kata ka jing nang ni ka jing tip bun la ban mi sabar bun tre ka kam takadang yong ka jing dawa ka jongi ong ba
ka rehab center ka bakaswarkar kan sna kan de ka state of the art rehab center ka berok ki facilities ki bedon kam ki de bendon nang tu ka we gajing sumat ka baar ude ban long train ru balada umi nang tu lada umdon kam don jam ude ban long train ya kini vocational training nang balada umi sabar nak ban yang lajong de halor kata kan nong rem ka bala pelong ya ka seng bangin launch ya ka di ka drug enforcement drug elimination and enforcement of dream mission kaumut ba ka jingkwa ka jongi ka long bangin pen I de kikam nila keren ya kani mensyaru ni ban biang sa sisin ku ban ong ka long ba ka dream ni ka jong sorka Meghalaya kumba ka kerteng ka jong ka ban pos ni ngi sakut tang jing pos ni ngiyo I ki jing keren jong ki minister ki ba pera bangila le kani ngila le katai ngila shim ngila gelenti ring ngiyo I pat hamadan kasyukut tang kata ka jing keren ba ka jing mudor ka jong ki de halor kata kanorem bangi ong bangi don kam ban mi syakmat nang ba kasur jong pat ba ban pen bore ka sorkar ba kam de ban sakut sa ka jing pos ni mereka de ban pen I de ki kam ti kumnu ban pen I de ki kam ki ni ki jing dawa ki jongi kenang ba sorkar kala ban tek la kam ya ni ki jing jele jong ki drak sang ni ki jela jong hi kebening kong e kalau ba hakanu kunu ka jing ele hakanu kunu ka society la ni ki imlam salang kidon apli benta kidon ki ik ba la ngile kilong legally wrong komot ba hakmat jongkaan ki ba bakla ndrei kidon pa ki kamru ki juk ki kam ki belong legally wrong kilong morally right komot ba ka imlam salang la ni conscience ka jonga pa kam syak bangan chupet de halor kata kanong rem ka populong ya HYC ban mi syakmat ban thang yu drugs ban kem ki nodi tiladang inget be tangi kita gian ki ba tau minister badan buram Ukraine uang ke HYC la ne tau presiden juga HYC tip hai ki an bakam dei ban thang bakam dei ban kem masyukwa ban ong yaki la ne new rangba uba keren la ne bukan thok long ba ting kidon ki kam ki bangi hak ban le be an du nang ta ban yadai la kadong kari kerja penreu compare la da syakhat nong le be an ba ka ba aru la da dei bangi syania be tang hita ki nong ba an kajing keli kalong balai ha sistem bolong ba kani ka sorkar kawan apo kajing long social welfare minister jong utau minister babat ya kam balai ka kiu kajing bun je kinong di hadu silap kile ayu kita kinong bat kata kadi kajing keli bangi hak ban keli ya kita ki beri di besyong kasuki jen la dama ki bat ya kaan ki ya tik kat kum ki kendon jong NDPS la ni ya tik kat kum ki kendon jong ki an per ki baladon balai endon kam ki choice ni ban di syakmat ban li khana drugs lane balai ka kiu ka number jong kini nong di drugs na ajar pulai na ka arlak sa kalaila ka ajar sa kapen I ba kita kinong bat an kim try gin la ka jong ka kam jen la da bagi try la ka jong ka kam ke HYC presiden juga HYC betip ya kan unum dan kam ban mi syakmat ndri ku mga ong yepi kadai ka kamram ka jong I ban yadai la ka jong ka jai benri kam her pi ong bangi de kinong le be an ndri namar bangi sothu ba kidon ki teng ki balong legally wrong but then they are morally right tengi ngi so thu bang na banta ban pen email la ka jong ja ring ni ha ban le ki kam ki balong be an teng ki kumba kalong banta ni kini ki jing kren la ni ki jing pen mi ya ki kum kini ki kam de ka bawan tang mangi ki rupat ba ru kren ya ka jo ka sur nang ta ki ladon ki noilam jong ki seng san perthei ki balak keno persyak bet ya ki noilam ki badan ha sorkar bagi don benta ki kam khai drugs ti nang ta kidak kishin ki bapau ku makalong mentar ngi iba ngi tang shu khanra mangi ngi tang shu thang ya ki drugs laning yo kem ngi bread ki drugs ngi iba la da dei bri ki be don benta le se bi kita ki high level ngi kloy ban sha pengat haki kis la ni ki kendon bi per ti kini ki pen I ba kani ka kam khai drugs sa kani ka jala ka jong ni kam de shu ka kam ka ba ya don benta tan ki ka tu kan ni ki bri ki rumadan dek la de ka kam le imat ka ba ki way ki bri le se kita ki high level ki ba kata ka tribe ka ba thamai ka bangi om kala don ni ka jala ka jongi ki ba don ru ka jing de ba ki bri ki ba shong ka shuki ila le se ban ya don mentan la dam de kumta balai unjele drugs jongi hadu kan balai ka police department kam la ban tek la kam ya ka jing ya de ya drugs kan ong pi tang kini gisni don we perlo jonga bayat na yo I ka jing di drugs ha plen ha po mat pran abau yo I ka tau de na nong kendong abau yo I ka tau le ong yo kulit bayang hajan wong ba pet kita ke di drugs kum ka long hi la I ka tu ka kubor ba ka ya ka hukum ka ba Supreme Court ka lapan mi ka ba ka la upheld la ne ka lapan scam ya ka tu ka section 6E jong ka citizenship act ka tu ka 6E ka David Thick na hadin ba kila ka Assam ka sign ni ka Assam Accord 1985 kabuang ba kibri kibawan ha preng usnam kat nice pa ndri punriu ba nyokuway
kinyo ban apply ya ka citizenship hangte po Assam de nu brio bawan hadin yo kanyo kuwei on Kenya ki kum kita ki illegal immigrants but yaki de ban kem but de ban pha sakari ke baki kiwan hadin bami ya ka order ngi nakaliang de paseng ru ngi sokya ya kani order namara bakut hi kani ka Assam akot country kamtang po Assam ki brio ki bawan ki bangat hapeng jong to ko re ka Supreme Court ka ai te ka jingkli ka long ba la de ngipet ya ka jala ka jong ILP ngimdan ka an ka bala ban khangla ubri unrung unmi ka bamon ya kani ka jala ka jong ke NRC ngimdan ngimtip unu ubri bala syong lasa kani ka jala ka jong na du usnam ka ndai spa san ko na san kuwe ni nyo kuwe di nakaleng jo ka seng ngi ngisngo ba hadin bami kani ka order ka sarkar ka de ban pet thu ban so thu bakum ka jala ngidon kam ya KLP knang ba kini ki brio shubno la shai ubri basa po Assam usuthu ba Assam don nanti shu bansa nama ubri borong Assam hadin ka khnai spa nyo kuwe ka kum ko order jong Supreme Court yong ude illegal immigrants komo nong shokshno jong kari India hak ban be yu lani hak ban deport yu sha kawe gari ko bomu uwan boni ki buan Assam kini nong Bangladesh nim kren na ka basha ya kata tigi ban sha deport nang tu kindi ban pha sha Bangladesh te yo shwa ba kata kapor ban sha deport kibri gla suthu rupa bangawan hadin ka khnai spa nyo kuwe ha Assam mam don jaka kinle che ka jaka ka bay jan ya ka Assam ka de Meghalaya nalor bangimdon ka ILP kanomla kini kibri kinomla bandet sha Arunachal kinomla bandet sha Nagaland sha Manipur sha Mizoram na kitu ki jala ki la don pai ka ILP tikinomyo bandrung ka bas itiang galong bayo kini kibri kiwan bandrung kani ka jala ka ti halor kani ka jingmi jokni order ngi sung ka sarkar ka de ban shim ni ka jing kli ban shim kya ban penbor ya ka sarkar India ka de ban wanra ya ka ILP trikambat ka baar ka bangi ngila dawa nadu kini kisnam ki blalet nadu bangi form ya ka seng kalong ka jala ka jong ngiru ka de ban don ya ka NRC namangi kumba kalong menta ngidon ya ka border ka Bangladesh mli ngidon tambah ka Assam dari village chiki plain area Shapok Garo Hills nangta kani ki East Coast Hills ka Southwest ki babun ki nong Bangladesh ki balawan bandrung tu syang ka jala ka jongi te kumnong intip ya ki bakiwan hadin khat na spa nyo kuwe ngiru ngibu ya ka kad affair ka jongi kum bandawa ka de pentrikam na du khat na spa nyo kuwe komot ba ubri bawan hadin khat na spa nyo kuwe undai illegal immigrant te ki de ban kem but de ban pha sha kari ka bakiwan te ngi ngisno ba kabaningkong ngi de bandon ya KLP hadin bami kani ko order ka baar wat ka jala Meghalaya ru ka bandon ya NRC na mangin lak ban deport na de ban pha no ikini gibri ki barong be an chami kari Lada katrikam mentara katrikam ketiga 1971 ni dan hang kata ka MRSC hatu PI bukan ni MRSC kala on khangla di barsla kum bakalong mentahi ke MRSC ke bangingi dawa kum kaseng kade MRSC Amendment Act jong arja arpo kamde ke MRSC jong arja khanriu namar ba ke MRSC jong arja khanriu kam khangla di ubri bun rung changani ga jala ka jong bun shong un sa on kamai gaji Ndrek ay ka ba arja khanriu ka ong lane ka batay ka detang ba uhap man register kung kita kinong syongwai kam khangla ba kanus ngi un syong kanus ngi un sa bandalakut ka napor ulit paino ka jingdawa ka jong inadu ka banding kong hi kalong ba de ban pentri kam ya ka Amendment Act jong arja arpo ya ka ba ka sarkar kala pas os nam arja arpo kala pa so governor ru governor pa sa po ka Home Affairs ka Ministry of Home Affairs tingin yo iba ka MRC arja khanriu hi kanomla banyada ya ka jingrum jong gibrio Dek ay mangidon kam ke dek MRSSI arja arpo lani ka ILP berpentri kami kendon jong ILP kum bakalong menta lada pipule ya ka order jong Supreme Court kala I direction ya ki state ya ka Ministry of Home Affairs lamba kani ka order ki ong ba ka Ministry of Home Affairs ka de bandung jingtim kat nungut ki brio ki banabar ong bet na po Bangladesh ki belawan bandrung hapo ki jela kham tam ya po Northeast India ko kini ki jela jong at kan chatela mini te ka bakan top ru ya ka sarkar Meghalaya ka bandung dia kata jingtim ti kumba kalong menta na kalyang jong kaseng ngimpat yo ban puli ya kani ko order in full barok ko ko order ngi yo ban puli tang dia nsot ti na kalyang jong kaseng ngin sa study ya ko order jong Supreme Court but halor kata ka order jong Supreme Court ki bangi don kam manra Ahmad jong sarkar ngin salit ban bu ndai tang Ahmad jong sarkar Meghalaya wat hapo peme chiru ngin satho bat lada don kam ladang i bakan don jingmai ka jela ka jongi lada ka Assam ka pentri kam kat of year 1971 lada bun ki brio nang tekin mi kin wan chani sengi naklen no kaseng ngin hak iban mi chamadan banyaki ban pentri kam ya ka ILP kum juru ya ka lane ya ka MRSSI arja arpo
bat kumju ru ya ka NRC kani ka jala ka jong iya ka jing tlot ru ha ka ru kom kum nu ban pat ya ka jing wan rung jong drop sa kani gari ka be ya ka jong ni so thu bangi jan cha kata golden triangle gi ong ni jan cha ka Manipur ka Myanmar kunta ter ka Shillong ku makalong menta la de pipet ya ka statement jong Minister of State for Home Affairs kini gisngi hak sithi go tho show MP jong ka tura uang ba ka Meghalaya la de ka transit route jong ki drugs ki ba penya yo mde tang hapo jong ka ni than chate lam ingin re hapo ari India hi bro ko tengi ngesngo ba balik kalau kuni kani namar bakatulot kolat kanika kajing kem lani kajing wat jing tip kajing sentiat jong ki bor pulit ba kumta nerte ngingi kwa baka ke police department kadai bandan ka specialized team ka ban pet betek tang ya ka kam khai drugs kumbangi la kren ha gini gisni ki balada ba kapol bu mensyua ki ka sorkar ba kwa bane kun ya ki kam le ano ya ki kam pentrim ki wanra ada kita ki specialized team special operation team ki special weapons and tactics team ki SWAT lani ki SF10 ba kumta ter ngingi smo ba kani ka jingkiu jong ka jingbon jong ki nong di drugs nak arlak haus nem ata pulai mentak la poi sa lailak duna komut bakadon ka peni bakadon ka jingtuat hangnu bai dei ban pentri kami ki an ki ba per bat ka peni bakadon ka jingtuat hangnu ba kani ka jing yo rung jong drugs ndai ta ka Meghalaya ka dei ka transit route rengi ngismu thu ba bangi don hapo madan ban ya khenra drugs ban ya rap ikini ki ba la ngok drug ngisu thu ba ka Meghalaya kam dei shu ka transit point ka dei ka destination point kaumut bau drugs layo bandrung hakani ri gabe ka jomi dia ban yada ya kata ngismu ban ngilabu ka jing dawa Ahmad ka sorka ba ka dei ban wanra ya ka specialized team in line with special operation team lan ya ka ju kum ka SWAT ba kum ta ter ti ngi ngismu ba kum ka lo mentahi ka sorkar ka shu IT ba kini ki pulit ki regular police force yang MLP bakin le ya ki kam ban khandra ya drugs na ngi sutu bala dale kum ta kanom long ka ba nomla ban khangla ikani jingwan dong drugs na ngi dan de bandan di specialized team ka police team bat ka ban nyo ka jingdawa ka bang ibu Ahmad jong ka sorkar ka de ba ka de bandan ka office jong ka narcotics control bureau ka de bandan no hang ya shlo naman ngi sutu kum bakalong mentahi ka narcotics control bureau kam don office sa shulong ka don Guwahati ka ba pet lang ya ka Meghalaya ba ka don Hakiwe ki district nila da fi pet pat ya ka jing shisha kumba kalong mentang OIP ngimtep kadang ne kata kalailak kumba menteri ula keren hapo indoor bar ne kalakiu syaka saulak sanlak kajing don kinong di drugs bat kumjuru kajing jelai pelat kinong di tengi semua ba kadeka kamram jong NCB nyamarkat kum ki anya NCB la penkuk bor ban pet ya ka jingrung jingmi jong drugs ban pet kumnu ban pensitom ya ki beri ki badan bentah hakani ka jing khai yo drop tingin sngo khnang ba namar ba ka Meghalaya ko mga OIP kam deshu ta ka transit point kani ka chaka ba ya inti kala deru ka destination point ngingi sngo ba kani ka NCB ka bade ka tanak rekam jong ka sorkar India kala de bandon ya ka office permanent office ka jong ka hangni hapo Shillong hapo Meghalaya khnang ba kanla bantek lekam yakini ki jing khai drugs ba ya ka jing jelai jong drugs ti hadin mengilabu ya kani kimat jing dawa Ahmad jong sorkar mo IP na do ka Southrik jong tau benai ngilaya lenti menta de ki hoteli gisni ngimsim la yo kanu ka jubab na kaliang jong menteri rangba ne na kaliang jong sorkar ke baka kala le alor kini ki jing dawa ke jongi ti na kaliang jong seng menta kasi hakani kasi isi ke bang ngila ya syong menta kasi ngila rai bangin let syakmat jong pat ba bat ban khot where you pat ba ban kenang bangin la ban penbor ya ka sorkar ban pentri kami kini kimat jing dawa ki jongi ngilarai bangin let Chakeleng ki district headquarter hakini kita yo ki bansawan ya ka bangin sedang nadu ka Arab Santrik ubanai Bashipo ka meeting ka baningkong jong kaseng kan ka jingalang pat ba kawai ban pensau thu yo pat ba halor ki jing dawa ki jongi ki bangin bu Ahmad jong sorkar bat ka baar kolong ban wer yaki kam yaki pardo personal ki jongi ki badon ka jing smokya bai de ka ning kam ka jing jele jong drop sa ni ka jala ka jongi bakin wan sa kajing yalang pat ba lani kajing yalang ba kabahe hang ya Shillong kabanlong haka pratrik ubenai November arca arpusa ti ka jing yalang kabaningkong instang na po umsning haka arpsantrik ubenai Bashipo arca arpusa nang tu ngin selet cha yo nongston haka arpratrik ubenai Bashipo arca arpusa
haka art khandai trik bunai bespo ajar song indon ka jinyalang pat ba apo nongpo haka lai potrik bunai bespo ajar song indon ka jinyalang apo yang musyang juai haka lai poetrik bunai bespo ajar song indon ka jinyalang apo yo mau keruat haka shitrik bunai bakhatwe ajar song indon ka jinyalang apo khliriat nang ta haka artrik bunai bakhatwe ajar song indon ka jinyalang apo mairang but adin kata nalor kini ki district headquarter ngin sadon ru ki jingalang haki jaka hangni apo sor shilong ki befer ngindon ki jingalang apo maulai nang tante apo upper shilong apo mau prem hajaya horanja bat kumju ru apo yo mau ringkeneng ti ondang ila adap ikini ki jingalang pat ba ki bangin pelong haki district headquarter but ki pocket hangni apo shilong haki dong ki befer apo shilong ngin sa pelong ya karali ke bahe haka pratrik u November arja rafsa kebangin let da upat ba ban lektur syakate ke office jumpat ba kebangi lajit ikinoilam kijongi kinong mikmat kijongi ki basyong te po sekretariat ban penbor iki bakin ngap ikini kijing dawa kijongi bakin penteri kami ikini kimat jing dawa kijongi kata kare kijingmut kijongi lambakin ini meeting ki mangin pelong haki district headquarter befer bangin yami pat ba akapratrik u November arja rafsa bangin lektur syapok sekretariat namar ba I kumba ka sorkar kumba ka lomanta ka perkhat ba kani gajing yakun gajongi persya udrok skade gajing yakun tang jong ke choice marwe ki perkhat ba hoi ki yo I ya gajing kersan jong rupat ba ki yo I ya ki jingkren jong rupat ba ki ba fair ki seng ki ba fair ki ai mensi me ke choice ki kersan ke choice ndrei ki nangmut ba maki kin syukut tang lagi jongi yang gisam kin syukut tang gajing comment sa ki Facebook haki WhatsApp parwi ki jongi ki badon hakini ki district headquarter ki ba pair ba pin sobha ban yami ban ai ki jing kersan ga jong pi hakini ki jingalang pat ba ki jongi ba kan kin don ru ki district headquarter ki bangin pelong ki rally lani ki jingalang pat ba ban pen sngo yakini ki jing dawa ki jongi tingi khot dia pi ni wer pi da kaman siam ko smoret ba pin sobha ban yami lang ban ai ki jing kersan hoi nilai I ki jing kersan ga jong pi nilai yo ki message ni yo I ki comment sa YouTube ni yo I kumba kalong mentah kini bro khoi la da bantu lepa po dream mission ila don lepa ka jingkwa ka jongi kalong ba sorkar ka de ban penteri kami kita kendon ki belato apo ka dream mission nalu halor kata kanong rim bang isa launch ka dit mo ka drug elimination and enforcement of dream mission tikani ka de simenta jong kata te kumno ban penteri kami kini la da bantu lepa po ka dream mission tingi kwa ba sorkar kam de ban syuhe nya kam de ban syukren mereka day ban penteri kamlu mental ayat la sistem tam ke dream mission la launch dengan mio ipat ya kawai gadap ru ba kin penteri kami kita kimat ki belah tho apa ke dream mission kata ka de jimbut ke zomi hatu beli ki man penak sorkar bali ban bu no di tiki kenca tiar ki basun ban skani ki kali ki barung ki bomi hapo ki kamta maki entry nah kalian ka jongi habang iong ban penteri kam ya ki jingdawa ke ba fair la da fipet ha ka point ka ban dream iong ban strengthening of the drug supply and reduction strategy. Kata kadi ko point ka bang ibu ha khmat jang sorka. Kamu ban penklan ya kerukum kumno ban lap ya kini ki drugs ki bawan nasabar jang jela ki barung ha kini ka jela ka jungi. Te kata ka jung ong jang piru kadi ka ni kilat ki ba ka sorkar ka ban shim ya ka bang ila ada ban tho ha kini ka memorandum ya ka bang ila ada ban bu khmat jang sorka. Takadaw ng iyong ipi ba ka jingdawa ka jongi ka basaw iyong ba kaday bandon ka investigation but ka prosecution jong ki cases hapo ka NDPS Act 1985 ya kabang iyong ba ka bor ka kipulit ki bandon ka special team jong kipulit kamot ba pihak ban penyaklak no na kini regular policing but ki NDPS cases tikata kaday gawin na jingdawa ka jongi kabang ipo Ahmad jong sorka ba kaday bandon ka special team lawan khot da kanu nu kerteng ngim don sing ya let's see kani ke NTF ka ba don menta ki anti narcotics task force de kadai ban don bet kani ke NTF kam dei shu pat ban pet ki kam law and order kam dei ban pet shu ki kam ki balik ki badai ki jingkul mar la ni kinu mi kes de kadai ban pet bet check ya ki kes ki badai po drugs la kalong ban detect yo drugs sebawan na kiwi ki jalan ne ban investigate ki kes ki badai po ngila bu lut kita bro khot ngila don lut ha ka jingdawa ka jongi ngila ajing mot ya ka sorkar pi habang investigation ndi tang bathung ya ka ba create ya ka special police ndri bring ki ba sha thung ha katar ki di bande ki well trained police officer komot bakumno hinyo ya kata pi ban training di katar ka de way ka jingdawa ka seng bar ka baari kini ki special public prosecutor kumo kalong menta ka sorkar ka thung ki assistant public prosecutor
kitung ki public prosecutor ki special public prosecutor namta pokso namta kini ki regular criminal case ndrei habede baka MDPS part lada pitung ki di bande ki beri ki ba don experience baka baar ki di ban paru ki for specialized training betik namta ki MDPS case katar kede jing dawa ki bangila abu ahmad rasoka